Ha ka por ba nga long CEM jong District Council, kaba nyngkong eh kaba nga pynmih ka hukum ka long ban wanrah ïa ki pleader kiba stad ban ïeng na ka bynta ka District Council hapoh High Court. Hynrei ïa kita ki pleader kiba nga thung ma ïa u Bah Biban Kynta bad ïa uwei na Guwahati nangta, la weng noh ha ka por jong Bah Ardent mynba i long CEM, i wanrah da ka briew kaba tang 3 snem ka jingtrei pleader jong ka. Shano Bah Ardent? Mynta ka jingïap jong phi u paidbah ka dei na ka daw ba Bah Ardent u buh ïa kato ka pleader jong ka District Council, i nongri ne kaba don tang 3 snem ka jingnang jong ka. Sniew ka kam haduh katne.